Tuy cái nốt số tân hạt yêu trai phi cái bờ thầy baro, tu shakri yêu trai đã cái jinkmen, tu wana kamat jong đã cái Jingrwai. Cái cha miệt cái besuk cái bậc men ni phi baro sachi sen pat na cái Balang Presbyterian Nongthymmai, but ni pediang sobhai phi baro sha cái program, ha cái kerteng u trai bo nok pen imjung Jesus Christ. Ha cái besdang na pan map na phi baro kin parlok nok pe, ba min ha cái tayo cái bala le ngala bakla ben benai ya I composer jong ke Jingrwai jingo shmengi ai tinga shkwa ben bet kendiat ba I composer jong ke Jingrwai ide iba WD Lindra but bala produce the iba bala don bok khar kamni ti parlok barong inis dang no ya kani ke program ke sir iaroh da ke Jingrwai jong Nancy bi PARIAT ke Jingrwai ke ba ila ai kerteng SEION Hooi kalong ka Jingrwai ka bang niya nang rud baro Henry Nancy ilarwaya kani ka Jingrwai ha ka surtern rai jungi ki khasi kabakta ba kabapin shishay ka MYNSIEM ka jongi ba kum ki khun jong blay ngin nang ya sha SEION SEION iten na jong u TRAI ngin nang ya cha te sha SEION sha nong ba ba ku jong u TRAI ki kun u sim neng tu kin tiu nam klem wai ben na kerteng u TRAI keleng ben na kerteng TRAI keleng ba ben riu tip you try ba ben riu tip you try ngin nang ya cha SEION iten na jong u TRAI ngin nang ya cha te sha SEION sha nong ba ba ku jong u TRAI jong u TRAI ngin yad halen tik siar nila ngin yad halen tik siar nila ban boy ri neng pernai ban boy ri neng pernai ngin nang ya cha SEION iten na jong TRAI ngin nang ya cha te sha SEION sha nong ba ba ku jong u TRAI Jingrwai thiang ơn yai sa gạt ba sha prang nang yat ngin nang ya cha kari u TRAI ngin nang ya cha kari u TRAI riba thiang bom jublat riba thiang bom jublat ngin nang ya cha SEION iten na jong u TRAI
sha SEION sha nong ba ba ku jong u try ngin nang ya cha SEION iten na jong u try ngin nang ya cha te sha SEION sha nong ba ba ku jong u try Perlu PARIAT mendapat ngidas ha pan pesngol shapi ya artli ke Jingrwai jungki dekhot jongka JINGIASENG SAMLA Balang Presbyterian TYNRING. Kini ki artli ke Jingrwai la SAMLA ke album JINGIALAM MYNSIEM. Ko MYNSIEM jonga kalong ke Jingrwai ke bening kong balarwai de ki male voice. Bat ke bobot pat de da ke mixed trio bat ya kini ke Jingrwai la ai kerteng TRAI ISNEI. Pada hadian kini ki artli ki Jingrwai ngin sa yasngoi ke jing kren lingkot na ktien ke jong blay da imis mati beshisha kharbitai. Bat barok kebahanga jaga kerten maku jong u ku bensim jonga tuker ku ya putra bat barok kebahanga jaga kerten maku jong u sim jonga sim jonga ku try ya try Bat let jing let ma jong u ba ro u ba ma ya ki jing le bom man jong ha ro u ba shna ya ki jing ba jong ha ba ro u ba ben dem ya ka jing em jong ha na ka jing jong u ba ben pom ban siat ya ha
Margari bachat ben real lanang hai di trai ukwa kari banyat hamon jong amar ungkwa bakin jod ai ajing makla jong ki Ya kari TRAI ISNEI Buya da kari jongi Hợp đến chính ma Bất chính ya lệ Hạ chính im man ha kasi Cô nang say Nong ya lam ba hop kari But yet think yami haba ni bet lari kat nu jing I shirke Ibril kiyat hamon la jong Yum shep ting shu you try It can but pie shame Begin your eagle lawe Maverna TRAI ISNEI Buya da kari jongi Hợp đến chính ma Bất chính ya lệ Hạ chính im man ha kasi Cô nang say Nong ya lam ba hop kari Hi ba I yami Bất chép tình ku yami But yet think yami TRAI ISNEI Buya da kari jongi Hợp đến chính ma Bất chính ya lệ Hạ chính im man ha kasi Say, Nong ya lam ba hop kari Riba it yami But chap ting yami Riba it yami But chap ting Thì khúc lê phi bà rõ ngã nghẹt bà phi lại sông tân nát Kỳ tu kỳ Jingrwai kỳ bà là bên sông hoa phi nà độ mình nè
tingi dap roda ka jing sngongu ya ublay sa sien hakani ka jan met ya ka jing ailat ka jong u na ka por sha ka por bangin yo ban yaro yu u watla ka dei hakani ka rukom tiringkat bat kini ki khubor ki bangila yo sngo na kini ki jingrwai te khandiat nga shukwa ban yasalok la ne ban pen kan mau yangi lang hakani ka jan met na kani ka jingrwai sam ka number ka basan puway ka de khot ka ba shipho khat way ba khat ar ka jingrwai sam ka number ka basan puway ka de khot ka ba shipho khat way ba ka ba khat ar ki ktien ki ba ong kum ne tu palong ka do anot ka ba thamai ha po jonga au ble ba tu pen thamai ka MYNSIEM ka ba bet ha po jonga wat brat no yanga na khamat jong me bat wat shim no ya MYNSIEM ba khoj na nga tu ai pat hanga ya ka jingkamen ka jingpen im jong me bat tu kshan yanga da ka MYNSIEM ka ba ka lut dia kandiat nga shukwa sha bangini ya sha khamat nga shukwa ban kandiat ban shwan ra ai ni ka kitab sam ka kitab sam ka wan na ka ktien hebru ka bangi ong tehlim ka mut jingrwai iaroh ne dingi ong ka ktien nang we ngi ong ya ka song of praises la ne book of praises kumbangi tip baya ka kitab sam he la bon la tho da u David kumba nyu phulai tli ki number pat ka tu kat ni ki we pat ki nong tho dia ka kitab sam ngila jutip ru bala benta ya ka ki santli ki benta bat haman me ki baro kini ki san benta la pen kut da ka doxology bat kita ki san benta ki long ka benta ka baning kong ka long na du ka sam ka number ka baning kong hadu sau puwe bat ka benta ka ba a ka long na ka sam ka number ka ba sau pu ar hadu nyu pu ar bat ka benta ka balai ka long sam ka number ka ba nyu phulai hadu pra pu khandai bat ka benta ka ba sau ka de sam khandai pho hadu shispa an real bat ka benta ka ba san ka de sam shispa an nyu hadu shispa san pho de bat ki te ki kan tien ki bangala pen puliem ne moy ka bangini yo banya pet khandiat ngin slok khandiat kan ni ka sam ka number ka ba san phuwe de khot ka bishpo ka we ka dar bat ki te kan tien la ong bala kren u David ha ka jingdwai shau ble u David kumbangi i baro ngi tip ha kini ki khon Israel kan ki ju khot yu David kum uta u Israel sweetest singer ngi shi khot yu uta u Nongruai baki khon Israel ki shat so tanat ba bat nang taru ngi tip ulong uta u nong yele athma la ni u shipai u ba kraw ba bat uta u siem ru u ba klan ba tinang taru la ong ba u dei ru ta u siem u ba start bat u ba shempang ban yalam ye ki breu ki chong u shadu shakli do kumbangi tip la kha yo u David ha ka shnong Bethlehem Judea u dei ru u khon u ba khaddu a pedeng ki shiphawngut ki shipara shinrang kami e jung u ko mangitip ka de ka root ka nong Moab nang tabat kami rat ka jung u ka de ka Rahab ka balong ru kata ka thai nuti ka bana Jericho ko mangitip u David u de u nang aplang brot nang taru u de u nang wai nang put nang taru bat u de u nang tho by 3 ki juong a shepherd boy a musician and a poet ka ba phla pat ka long ba ko mangitip ba habala pha e Samuel balit pen sle ay ukun u Jesse ni tabay kata habala pen yad uwe hadin uwe la ong ba Samuel haba u iu ilep ukun u baning kong jong u Jesse u ba haba u pet ya karenyeng karenyot ka jong u ulong u ba ibyang na dong shadong ula perkhat ba uni un salong uta u kusiem jong ki Israel u ban yalam u bat pet yaki pen la ong ba u ble u pen ban la ong ba u ble u ong em hadu kabakut ki khandai ngut ban ban u ble u lajit ya u berit do u lajit ya u ne u David u ta u David u ba dala ki jong ki kti u la penyap u sing u la penyap ya u dingiem bat u la pen kalan kat ya u Goliath u ne u David ulong uta usiem u ba crowd jong ki Israel u bala job yaki babon ki thama kumbangi tip ma u bala penyar ya kata kahima ki Israel kat kum ka jingkular ka jong ublay o Moses mi kan mau ki jingkular ka jong ublay o Moses ka ba ublay o Moses ngan pen yar na ka singkai ka jong me kat ki shap ka duriaw bat kat ki klor ka sen peneng bat uni u David u bala yalam
bat ubalai hikai ya kan ya ki breu ke jong u ya kan nong ba ke jong u baro kata kalong ban mani tang yu we ublei uta ublei ubashisha ubaki ong ublei Jehova la ong ba ka jing im ke jong u ka ba baro ka jing im ke jong u la ong ba ula ya ta ka lenti ka mon ke jong ublei and re dei tang ka we ka ba u David ula pen smusi bat ula le pa kamat ublei kata kalong ka ba ula kelim ba ya ka bat sheba ko mangitip ha bat ula pen yap ya uyuria bat shim ya ka bat sheba ban long ka lok ka ba para ka jong u bat hadian ling ba unathan usa snow thu ba ula le pa kamat ublei bat dei ha ka ni ka khalmat ba ukut pat ret upan map na ublei usa ong ni kini kan tien ka sam ka ba san phu wei ka khot ka ba shipo khat wei khat a tu pen long ka do nuat ka ba thmai po jonga a ublei bat tu pen thmai ka man siam ka ba bet apo jonga wat brat no yang na khamat jong me bat wat shim no ya la umen siam ba khot na nga tu ai pat hanga ya ka jingkmen ka jingpen im jong me bat tu ko shan yang da ka man siam ka ba kalot bat dei ka ni ki khot ki bangi kan mau bat baro ngi nang lut e kan ni ka Jingrwai ka tu ka Jingrwai ka ba ong created me a clean heart pen khot ya ka do no jonga atrai bat haman bangi ruai ya ni ka Jingrwai ka khot ka kring yang ni sha ka ta ka jingkala ka ba mut kum tau David haba usngo tho ba ula le pop u khot pat yu trai ba un pen thamai pat ya ka do no ka jong u usngo tho ba men sim jong u blai dan shu bat u namar kata ka jing tien ka jong u ba ukat pat ba on shim no ya men sim ba khoi na u namar balada men sim u jong u blai dan ha po jong u balada u blai u kyar no na u usngo thu ba ka jing im ka jong u ka long le no ai kum ta ukat pat ret ban wan lam biang ya kata ka jing kemen ka jing pen im the joy of thy salvation namar ba usngo thu kat no ka long ka jing sup bat ka jing kemen haba ublei udon ringkat bat u haman lagi por henry namar ba ulale pop kini baro kila cha no na u te kum chu ru lingba ka ni ka kren yang ni kat no tam yang ni ru ha ka jing em ka jing ya lenti ka jongi hatu ngi la yit ne em yo ngi la pen smusi yo ublei hatu men siam jong ublei udang don ne em hapo jongi ni shet ong bhai kata ka tien kat ba por ba ni sia kren ni sia khana mo ni shet ong bhai kan tien ba kat badang don kata ka men siam jongi tip lem ni dang la ban su thu iwe henry la da am don shu kata ka men siam jong ka jongi tip lem ka ba mut kum no mut kan ni ka men siam ka jongi kala kala mau ngim su thu shu ki we ni shet kren bhai kata ka tien henry ka ai kata ka men siam jong ka jongi tip lem kabamut kani kan ka conscience ka bangi apa hapo kabadon hapo jungi kabashat counseling yangi kabashat kran hapo jungi kabashat hikai hapo jungi kabapen sange yangi ru habangi don kanu jing thamu kabangi mut banle pakala kani kan kadai kata ka mensim ka jong ublei kabadon hapo jungi namar kata mangi kum ki khon ki jong ublei yo le se ngila pen smusi la ban ong yo ublei ngila ya lat na kamon ke jong u tu ai baling ba kini ki Jingrwai ki bangila snap kini ki Jingrwai baro ki bangila snap akani ka po kan pen kendu yangi kan kren kan pasiau hapo jongi bat shisha yo le se ni snow ba kata ka jing tip lem ka ba hapo ka jongi kalayap ka balong mensiam ba khot jong ublei kam don sure hapo jongi henry tu ai bangin duai laningin ruai kum usim David u ong kini kan tien khot ke do no jonga atrai pen thamai men sim hapo jonga but what bread no yang na khamat jong me but what shim no men sim hapo jonga walam pat hanga jing kemen jing pen im jong me pen thamai men sim hapo jonga tu ai begini kan tien jing duai ke jong u David but habangi ruai ya kan ni ke Jingrwai kan kran hapo jongi namar ba ubreu lani ka breu kan habaki thawi ki Jingrwai ki don la ka jong ka jing mat ka jing shem ka jing ya kan do ka jing im ka jong ki kumta ki Jingrwai kim dei dan ki Jingrwai ki bangi shurwai ban pet ngo tanat henry ki bakit ki jing mot ki bawan ra ya ka jing ya dei ka bakin jaman siam bat ublei bat ki bawan ra ru sha ka jing kala ka bamut na kan mau kan ya ka tu ka Jingrwai ka bangi shurwai ngala kut jing mot
มันบวชอยู่จิสูงานอมเผางั้นอมภายเดียนกับดอนหากเกาะจิงไรกับจงฮีกันนี่ก็ได้ก็เวกตานักจิงยุทุกขณะกับจ้าอยู่วิอุปริอุบานังเนนปอกกัน North East India กับจงฮีมันบากินี่กิ missionary Wales กิวันชนีบัลลองหับกิลาวันชนีชาอินเดียจงฮีบัดกุมตากิลาวันชนีชา North East ชากันนี่ก็รีกับจงฮีบัดเลยทุเองฮีบ่อุนิอุปริอุลับเดียงอยู่จิสูกุมอุนองเป็นเอ็มบัดหาบากิตากิบริวนาคตากชนองนางตากิรังบะชนองกิลาติบกิลาองบัดกิลาบิตาร์ยูบัดกิลาเบร์เงียมบันเป็นยับยูบัดยากะเยงบัดยากะเยงกะจองบาลาดาเล่นยูนิวจิสูเล่นยูนิวจิสูกินเป็นยับยูบัดยากะเยงกะจองเฮนรี่ปัลลองบาหาบากิลาทมูมันเป็นยับยูกิลาเบร์เงียมยูกะตากะปัวเบกิองเล่นยูจิสูเฮนรี่อุลาองบางาลักกุดจิงมดบางงั้นอมภายเดียนกุมตาละองบากินี่กิบริวกะตากะปอดกิลาเป็นยับยกิคูนกิจงโอหาเดียนบลาเป็นยับกิคูนกิจงโอรูอุลาองเบียงตัวเล่นยูจิสูบัดอุนีอุบริวอุลาองงาลักกุดจิงมดบันบูดยูจิสูงั้นอมภายเดียนกุมตาละองบากิลาเป็นยับใส่กะล็อกกิจงโอบัดกิตาบัดเป็นบันอุตาอุบริวอุลาเยงสแคมกะตากะจิงเยตกิจงโอละองบางงั้นอมบูดงั้นอมภายเดียนงานอมภายเดียนแต่ดากับเปิดไทยกันเอเนาะเห็นระยะกระดิ่งพนางานบาเตบัดกุมตาละองบากิดีกิบริวกับตกปอดกิลังลิงงอบัดกิลาบิตาร์กุมตากิลาเป็นยับยูเห็นระยะกเอกับพลากับบัจจาฮัดเดียนกับตัวกันเนบัดละองบากตากับชนองฮิบปะรอกเวบัดกิตากีรังบะชนองรุกิบดันหังตาเป็นบานกิลาลงกินองบวดกิบชิดแรมกินองบวดกิบาขมัดบวดกิจงจิสูกิลาเดียงยูจิสูกุมอุตาอุนองเป็นอิมจอกีบัดนักเนี่ยกันสามีกับตัวกับจิงไรกับบังอีกันมากับบังอีจุไรกันตาชิตลุกกับประเทศจุไรกันนี่กับจิงไรบอกงาลักกดจิงหมดบันบวดอยู่อุจิสูงานอมภายเดียนน้ำมันกตาหากันนี่กับจิงเมียดตัวไอบากินี่กับจิงไรบารอกิบังอีเป็นสงับอภิกันล่องกับคูบอร์กิบันเป็นโจยังงี้ชิเม็ดปัดกิบันเป็นกันโดยังงี้ปัดกตากับจิงยาเดกับจงงี้ปัดอุบเลนมันตากับบุรัมกับจงอาเมนกุบเลชบนกองมาติบชิชาคาร์บิไทยอุบเลอุนกระคุยพีบัดยากจิงชักรีกับจงพีปรองปรองอีดอนไซเวจิงไวบางอินปิดโซชพีกับลาดไวดาอิลิมูเอลริชานเดงดอเลมบัดอีกิเซลเอมิลีนองรุมบัดกะกระเตงจงกันนี่กับจิงไวกับลองมินเซียมบกอดอร์Pertengahan ngam skop laki jingjaka yaka ba ubleila tha shishakin ja tuti yaka ni da shisha rihalaka manang ya la jing nimula nang kam ken rat Kajing ya de baru play kalanang blat jing spill ya jing bhaka khanglan amen sim KORDOR shadow panyer rong pong perthei panje neshu kris pan kne Linti kelut paniat ne linti kin jing suk shipor paman ne junom ban yo Tikendit putrai unwan Kung noya pia nga hang ta on shem La
jing im jong pi jong ha ukas kem nyengan kordid ha jing penrem MYNSIEM KORDOR Shanup han he Rong pong perthei panjit Ne chu Chris pan knem Lin pi kalot pan yat Ne lin pi kim Jing suk shipor paman Ne junam ban yo Shim yang atwai tu shim ringkat ban me bane Jing ang not ki jong na long rin yang rupura MYNSIEM KORDOR Shu Kristo kner Jing hun un ai hapa Jing sok neng ru shirta Shirta Perlok ila poisha ke bukut jong kini ke program semua benut ban penkut Henry ke por kam syasho dengan si kendo pat ha kini ke tayo ke banuan tikum ke Balang Presbyterian Nongthymmai ni ai kuble yakinong ishim benta baro kiblai shim benta kini ke program kata ilong Nancy B PARIAT ke JINGIASENG SAMLA Balang Presbyterian TYNRING LEMUEL RISHAN DIENGDOH bat GIZELLE Emily NONGRUM bat kam tam ye phi kinong pet ki baju ye don rengkat bat ngi na ka wei ka por sha ka wei pat titat hadu bini sempat ha ka tayo ka banwan u blei ka jing suk bat ka jing kmen un long rengkat bat phi to ngi ne dwai ko pa jing yu bahab neng ni angu eme ko pa ha ka ba me mela don rengkat bat ka ne ka program ha ka ba ngila la ban pendep ha ka jing bet bat ha ka jing rinti da ka jing alam ka jong me ngi dwai pa be it ba min ISNEI ba min don rekat ba kini ginong ishim benta baro ba min kirkhu yeki menangi kirkhu yeki ba min ai bor yeki khnang ba kinang la ban ai ka jing shakri ka ba kham ba ha shu shu yeme ling ba kini ki sap bat ki lat ki linti ka ba me la ai yeki ngi dwai ru pa ba min kirkhu ya ki ya baro kinong pet ki blai no ktilang ban pet ya kini ka program ku blai shubon apa ngi ai ngo pat ngi yai ai ngo yame ha ka krteng ka jong Jesus Christ ban Nazareth ni pan kini baro amen